Kajing khrit kalalum ngaid hakasurok hakalinti jonga Kadonut kabit kum kaksing penpauya kakirteng jonga Kibrieu kikren hinrengan ang kiyo badam jukin du jingjot Man kabinta kalong kading kabangajet ban pensong shir Ngaju setruya ka jinglong jong nga hinri minta nga song snong klem jing ma Kapol ka babyang kalinti ka baday nga layo hi ka jinggim jong nga Kaday balong kumnehi Kajing